marwa na ta ka jing long ka wei ha ka jing ye ngan ya kam kloi ka jing long ka wei ha ka jing ye apa yang syukurim ki ong kata ka eros kata ka jing pen pau ka jing ye mar kliang kadan haringkat ki ong ka sex ka ba ublai la kurku ka jing shong ha shong man dia henrei ka bala ban bain ya kata ka de ka agape ne kata ka jing ye blai ka jing it blay kani ka kaset kani ka jing it ka jong blay ne kani ka agape ya ka ba blay ula pen i ka jet pen ri Israel kata ka di ka nuksa ka ba blay ula pen i ngiru ka jing it ka ba klem ka nu kendon a love in spite of ka jing it what happening ka jing duna kam day ka jing it because of ne ka jing it na ka daw ba phi babri ne na ka daw ba phi ba jing long ne na ka nu ka daw henry ka jing it ka day what happening ka jing duna ka jong phi ka kloi ban it mar bang tip ya ka ni ka jing it ya ban tip ka ni ka jing it ka ni ka jing it na mar andang lai shong ka don ka jing ong love is blind when you get married eyes open kadang kat padang ilang samlate love is blind but ren lah thiết jing thiết hiau ta telah pet kiamat tadu kedor berit hadu kedor kebahe de taktan lai dei ying sem la na pet ting la mi kum ka siru de what happening on ding lai what happening ke jing tuna nasi ong bah ya ki samla ki ba ya jan nasi ong pe sini nyem dei ban babi ki ai ndrei ni ban long content bat ke ai bangi ni don la ke dei ka brio ni ban long content teng kana ke jing ong bau usin rang long sim Greek bun sien on la job thma ya ka wei ki hima tuang an la deb job te la kut katu Rayon la shong shi snam la so boring pet biang si koi pat ki hima an la yo ta ki hima mo te bursin kam julong ta ya fidan bat ba ien ne bat ulok ne bat kalok nget ba that is kata ka de ka ba ba ka ta ka jong pi de ba ba nam ta ka jong pi ka de ka ba ba la pi pet si jinga la pi pet na ni sa tai wash Ngal ilok kai school sa tai spoken tan manas lau mai na pit ni stai imok itana pa wa phin la ya asurok nang wow wah finya kali bejam ka dengan nuru jam ya tingku narwet tan wa ka jik sniu surok lo siapa palat ya la pit na tai sniru i tikilaj di kesor tenap hele la ka pe ni pat kita ka jik sma wah ni rung kham sawap krai lor plang de habing idan bar utu ubrio ne bat kabri wis teteng isno isno katai stai khambyang na utai stai khambyang reni la pai stai pat bat u ne bat ka sno bo uni te kham worse kham palat ben tu de kata ka de ka bau suitan unyale ban pen biet ngim de ban ngop kita ngim de ban ngop ngai ba thì cái đau hi cầm đây phim lại bằng cái nó cái thầy cái nội răng cái nội cái thầy phía bên ông cái ní cái đây cái plan cái trong cái này mà này cái đua bát ca này bát u và cái đây ha cái responsibility cho nga bằng pen ba ngam lại bằng cái nội ya nuôi ya kiao này ya nuôi nó si buồn ba cái bằng cái nội rồi em cái gì cái kli cái đây hàng ngàn mà ngarai ning con manga kalau kau rum nungan penbah, ya kah, neka penbah. Kata kadai kacing ikun. Habi day, bat kini kipor, kibakloi banya banya laj, banya separation keklan, ngehab banya kun. Ni don ya ketim kejong blay, ketim kejong blay, bat ling bau blay hi ulah pen ngi kadai kacing iet, kaba what happening kacing tuna. Ai bangin bat tinggi iya ke nuksa nak tinggi jong blai aga de nau husia tik nang tapat yin poi habi de ba ke jinglong kawai ha kamen siem abang ide ko mo meneng im de bu robot unar mo kadon ka ba da iwe wi sekri jong trai ting se itu ke jing e te
Namar wah I kurim jonga I kam yo pang kari wah teh long ada dei kamar lah I wah teh wah ada dei teh wah tata kelak kam pentut kali teh bah budi dok sih maka wei kata em wah kata ka jong pi hap man pen bah pihak ban pen bah by any means wah pihak ban pen bahแต่คำตำฮาวีได้บัดคำเป็นเสียงแต่ก็คำกอดชูยิมละบันเลียกายบัดคำเสียงยิมละบันเลียกายแต่กระดานาดูkita semua wat you text keluar ne wat phone keluar Andrei kadai ki pihak sim kia ba pihak sim kia ba ki sendrang ningkong ki sendrang ki ba nadu ba sedang ki hap man sim kia dia nama ki dei bat ki kawai dei ba ki jing em ting hap manusia mangi dei ba ki jing em brio bat am ta kata kadan ki jing em ka ba mi hadian jo kataru kalong ka badan kam ting hap ban kemi ban husiar bang ini ya kun sekta ke jilong kawai bat hang ni atli ki ba upol ukren kau maningkong ke jing serong ba ke jing perkhat tang la dia ke jing serong kata ke dei ka ngi wah ke dei ka badai te ban le ke dei ka badai ban le tang ba kata ke jing serong Tiada pi ketua kan penjat ya pi, entah penjat i, dengan penjat ya pi, buat kan penjat ya kapten. Ihap ban yakun, buat habang ile kanu, dah kejing ngaurit, kebaning kong, habis dia buat kejing pet, habis dia buat kejing ngaurit, ningkong ihap ban pet cua, ya kejing bakla lah dia, habang ipet ya kanu perkat lanu cua habang kedau ya kejing bakla hai. Mau hai lok I jong pi ni haban pet shua ke jing bakla la dia nang ta habi dei bak ke jing perkhat pat ke jongi ni haban perkhat shua na ka bentai tu I bang ni dan ni haban perkhat shua nam ta ki wei habi dei bak ban pet ke jing bakla ni haban pet shua ya la dia en rengi bon sing I long na khong pong ni perkhat shua la dia tangi pet pat ki wei wa bikin perkhat pat yang ah ti kata ka bam dei ya perkat shway kiwe kamtam ya ke sikit clear ya ki brio ki bedan hajan jongi ki bangidon ya ke sikit clear kata ka dei bang hapan le ya ban le ti ha ka song kha song man ka sa yong ting ka jong blai kalong kum ka manual am ta kata ka ai ngi ya ka denti ka direction ku nu bingin poi kalenti hawa ka don kalenti pikumia serut lenti Jalan pitip ya kini kalenti kam sup wan pais kalenti kam don ka jing baklai ka jing ha ka jing wan pais kalenti kadan ka ika ba itanat ba lat pinang kum nu ban wan pais kalenti wah re kadan pat ki ka bam itanat lat pila aja lenti wah kadan ka jing penrem kadan ka jing suram kadan ka jing leran nangam susu pat sya senyum kam itanat ketu re ha bangi janti ai mungkin kenal orang ti, ai mungkin yit iladi, ingin pet yak tiga jom lay, ingin pai biang, ublay ulaban penan kam, lagi ke ba pi piang, kam long kan ye, wah, ray ulaban, pelong ye pi, ba pi laban, long ke testimony, kajing plan am tagi way pat, pilaban ai kajing ikai, namar kajing im kajong I ka ba ublay ula ai, kam de ka ba no ka ba cheap ne ka ba ka ba long tador re ka dei ka jing em ka ba koror ka ba ngia ka do I ka jing em ngi sim ek ting ka jong blai ngi apply shubu ladang alak lendet na ublai lendet na tin ka jong blai ai bingin wan biang hak ting ka jong blai namar andang ilayo ban pen bah biang na tin ka jong blai ka dan ka jing em ka ba kham itanat susu na hi pet ku mangi ai nusa na nyang long wow nyang wa ani bi tieng pataman batru henry kanan kapur musop ya andau la mi na katu kajing wah
Nah kajing kelan yang long. Kapoi kapor. Kaba kelah tak beli. Nak kiki kaba itieng isi. Andre kelah tak beli. Di kajing em kajong ila dengan IT hau try bon sop ini dah kajing it kajong try. Man la ban kelah tak beli. Andre langi sop ila dia. Nak kiki kaba. Nak kiki kaba itnap. Inang ngam. Andre langi sop ila dia. Nak kajing it kajong try. Dak tin kajong try. Kumba ublay usop ne ushim yu tu penyang. Ublay hiu bapelong yu. Ublay hiu basop yu bapelong. Ubah kam yu. Hakasop makan sekelah tak beli. Kiki bitnam. Tu angin IT sang ti kajong try. Tu ingin let's try kajing try. Try ngi wana jan jom make it ublay. Hakani kapor. Hakani kapor kan ublay cheese be try. Ngi duai ublay cheese be try. Naga benta kajing alam kajong make it ublay. Ya ayu nam tak tin ke jome ya kepala bed no kan play try nga duai ni ialah ke jong jing duna kan play try mga duai ablay jisu mengenum sakut ha kata ke jing duna ablay henry ngin yakun syaka perfection ka ba mi kwak yang kan play ngin yakun ablay jisu ban long kan uksa ngin yakun ablay jisu be try ban long ka jisha ngin yakun ablay jisu be try ban be syaka ka thong ya ka ba mi khot yang ablay kata ka thong jong ka perfection kan ablay jisu be try ngin yakun maka daw ka long mengilong ki kun ki jame ngilap lamap na sat ini dak snam ngilong atruai kita ki badan ni khting ke jome ke ikhtiar ka wat ke dan hangi ke play ban ngin yakun persya ini baman uba persangkat bala ban tok ban syukur ban ngitep ablay habangi dan khting ke jome ablay habangi dan ya kelenti ablay jisu habangi dan ki an ke jome ablay nginum ja lenti try nginum bakla lenti try nginum hap nginum syapen bi ablay jisu mar habangi dan khting ke jome ke ablay try ni iya me kan play ha ka jing ka jong kan play ha bang idan ya me kan play try nga duai nam ta ka wei ka msi try nga duai kan dei ka sngi ka bang ngi try ngi pai shi me kan play try apa deng ka jing telat ka babun ka bang ngi dan play bang songu play bang apen imingi ra ka jing ka jong to angin ila di kan play ji su be try ya ka jing telat ban nga duai ablay bangin yakun ablay jisu inum give up ablay inum untuk ablay henry ngin yakun ban em ka jing em ka pen sko bahaya mi kan ablay ngin say ban met bat bor bat sor na dong sidong ya ka mem lakar kuingi kan ablay try bangin le kata ban penambura mingi nga duai ablay jisu be try nam ta ka jing soret ablay nga duai ablay jisu nam ta ka jing nga duai ablay nam ta tin ka jome try jisu kan ha ba ka mensim jaga jing soret ablay try and iya kajing pen baha ablay baha kajing kajongi kadan baik kajaga try pen baha shim ti mame yarap ai bor me ablay ini pan teng jisu amen.